ngai khlei phi baro ha ga teng ke jong jisu ngadap de ke jing sungu yu blai bang yo teng biang yang ke ne ke jing kai na ga ktien ke jong blai ha ka ba ya dei bat ka kam jong ke jing elap bau blai la khat ya phi bat bau blai upen sla ya phi ya ka ba phin long kita ki nong kit ktien sim ki jong u badeng tang ai ngu yu blai ba ka de ke jing ai ke jong u bang i ka kamba ka jong blai ka ba ja ka ba long ha ka ba utrai upen khia ha ka ba utrai upelat ha ka ba utrai u le shipon ki ba krau ki ba phla ya ka ba ngi teng teng yam la ban modor ban ngai ba utrai upen kam ri ka jing ke jong phi kum ta hi ken ta daw na kwa ba nong i phi wanum do men sim ha ba phi shakri utrai ngai kan mau yela diru ha ka por ba ngasdang ban shakri ngas ngo samar king ngas ngo samut ha ya kata bat ka pen artatien ru wat ya ka jingkhat ka jong blai ya ka jingim ka jonga ba kata ka long ha ka por ba ngasdang ban shakri kidon ki briu ki ba khat ya nga ban penduai nam ta ki ba pang kumba sangut ye kita ki briu ha ta ka shnong ba ki pang ba ha ba ki la khat ya nga ban duai ba ngalai ban duai ya ki hoi ki la pang ba ki la shitam khamjor hi anganget ba nga ba ngapet ya ka condition ka jong ki shisha i kumba indon jikermen shu ringa don kata ka jinget hado kata ya ka ba ngan duai ba ngai u jisu ben khia bat haba ngalai duai yaki ngalai ban ya kendo iki personal ngalai ya yin ka jong ki sangut aga ju ka snong bat andang la dab duai ngas ngo shisha ka jing per sle ka jong blai ka la tot haki bat ngas ngo bet bau trau ben khia i kita baro sangut ha ka snong Henry Shitio Hadien kapoi ka phone call ki ang ba bantai itu ibreu fi duai fi kan mau em ngak kan mau ngong thra yo khia yong im don show adi im don show kuno kupta tadi nang tam nei tang ita baro sangut hakata ka tayo hi kia khla lut baro sangut te hang ta ngong trai tit mela khot ne mem sim la khot yanga namar ba ngasngo shisha ba mela khot yanga re la mela khot balai mem pen khia balai mem pen le ran yanga kanwan rugum kata haba pi sedang mencakri utrai kanwan ka jing pendu men sim mau syaitan wong e blai khlam khat me me shule men le ne me shu sngu thu bakla ya kata ka jing khat ka jong me henrenga sngu thu ne ka wei bo utrai hi kai nga ka to ka sngi ba kata ka long bom de da ka buit ka jong me am de da ka bor ka jong me ka dei do men sim jonga bun sin yo bangi kum sngo sarong no ladang adwai yo khia yo nga sngo kum bang ngadei mangau ba pen khia le yo ba ngadei mangau ba le itiki kamba utra wi kai nga haga sngi ka baneng kong e jong ge jishakri ba kata ka long ba kita bro sangut ki khlat ha banga ngala dwai utra wi kai ba mdei mame uban pen khia iki ngadei manga ba kawan ba ka kentin jong ge jing pentengan nga ba kata ka long utra ong ba kata ka long bagini ki brio baro sangut ya ka ba me dwai mla da bi slok shai ki hoi kata ka do jong ki kam sim la khia henry ka men sim ke jong ki ka la khia bat ka yo pediang yanga tadeng ta wadum khuslai namar baro sangut ngalayo ya ki ha ka ti ke jong abu try wang la pen em ya ki namar baki ki la yo khia tang ha kata ka do henry ki la yo khia ha kata ka men sim ba ka jing tengen shisha yanga ha kata ka sngi bu try hi kai nga ka long ba kani ke de jing sedang jong ke jing shakri badeng ta le se don na preng jong fi ru fila le dua eno le se fila le yaslok eno fila khmi lenti ba kan ja ka kamba henry kam ja ka kamba gom ta ban kalong ban da khongpong wanum du man sim la da phi mat ya ka bakum kata ha ka jing im ke jong fi sedang bai ban shakri utrai sedang bai ban yaro ya ka teng ke jong ble da ki pri ki khat fi ban duai bai la da ka de fi maslok yaslok bai namar utrai la khat ya fi tanga sngo ha ka ni ka por ba habau trai khot ifi pat ngai pat hadien menta bau trai upen sung thu yanga pagata ka long ba haba me shakri kam dei e ba men pet ya ke ba me la re pet ya ke ba nga la padeng ta nga sedang ban shania au trai nga sedang ban nget au trai bat da khia na dum khia na ngam dan jing sngo shu namar ba kam dei ka bor ka jonga kam dei ka jingla ka jonga kam wan shu kata ka jing pen rem ro bat utrai unang pen sngo thu bat unang pen rang ba ya kata ka mensim ke jonga ha kata ka jing shakri badeng tanga duai la ki briu ki okhia praise the lord number de utrai bo pen khia la kim khia ro praise the lord u de utrai bo klem pen khia ki ban nget pat ya kata bo utrai u pen emi ke mensim ke jong ki tadeng tanga kwa banong ifi ke ne ke sngi ke ba menta bangin kan mau ya kan ni ba fi shakri utrai pen pa bo la ke jong ka bor ke jong utak daw la ngi puli ke tien ke jong blai marcos no ba khan riu ka de khot ke ba arpho kan ni ke de ha ka ba utrai u le ke kamba
nak jing syakri jong kini ki senran fin kan mau kini ki don ki senran ki belalit be eksuit ru Henry kita ki eksuit kim shimla pet but si syakla sngoram kila sngoram namarba kita ki eksuit kim shimla pet kata ka diga training ka ba utrai ai ki tadeng ta bo jisu hi kai ong ba uniu jaj de ban sha jingit ba ka jing duai badeng ta ba ngi i hang ta bo trai pen khia ken ye kita ki ba pam tadeng ta ka ba nong fi le se kum ki senran ki blang shus dang what you do men sim la fi duai ki so kim pet what you do men sim la fi duai bagi brugum kia what you do men sim la fi duai bagi brugum kala kim kala what you do men sim namar utrahi un sale ya kata hadin bar hadin pat anda habaki kila snow tho anda habaki kila yo mat ya kabor anda habaki le yo diang ya men sim ba ko jang blai shisha kila le ban shakri bat ka tin ga jang blai ki tho ingi naga gospel ga jang marcos kal nong ka ba khat reu ga khat ga ba arpho ko ong kum ne kita haba kilai mi no kilai lap keleng saudong utrai ru udah trailem bad udah pen scam ya kata ke ketien daki dak ki babot amen ka bible ki thu bahadian nang ta anda haba kini kisenran kilai yalap ka bible ki thu kilai lek ban mi no kilai lap keleng saudong utrai ru udah trailem ong ke ketien ke jang blai bod pen scam ya kata ke ketien daki dak ki babot amen tadeng ta ketien ke jang blai ka ong kini kidak kin bot ya tagi banget akerteng ge jonga kini be gi ksoi kin kren gi tili batmai kin ya ra ya tagi besen balada idi ga bapeniap kan pen sneu bakin bo gi kti gi bapang kita kin yok khia dai ta fi bo kti gi bapang kin yok khia kamut baki yok khia ta ka do an rai kin yok khia rawat ha kamen sim tadeng ta utrai ngai un tre kan mau kan ni ka wai ya ka fi de men tre bet tadeng ta ngai bo utrai nya tre lem bat fi ni ga brom ge jong blai ka tin ke jong blai ka ong la dangi puli no hagai ka nong ba ar ga khot ka ba saw ka ong gomne la kum ta ru to pen klanya la de ko Zerubbabel ong utrai ba to pen klanya la de u ko Joshua u kon u Jehozadak urang ba ling do to pen klanya la de pi ki breu jong kari baro ong utrai ba to tre na bangangan don lembat pi ong utrai ki pai utrai ong yo Zerubbabel ba yo Joshua ong wanum kuslai pi wanum shepting wong tu pen klanya la dia utrai wong gai ka kamram ka jong kini ka long ban shutrei bet ban trei na ba utrai wong an long lembat pi ong trai ki pa dei ta ka kamram ka jungi ka long ban trei ka long ban shakri ka long i ban shakri utrai don lem ba de utrai hi u blas dang ye kata ka kam ka ba pi ulong ba ye ne ron pendap ye kata ta do ka sngi ka jingwan ka jong Jesus Christ dei ta ka tin ka jong blai ka kren ye kata fi na pule ka ta fi la ban chen no Philippi ka long man kong ka khat ban rio badeng ta to ai ba ka e ka bo bleu sedang api wat nom do man sim bo bleu la sedang pi phim de ban sange ngaju ong ba ye kata ong ba pi sedang ban shakri utra wat ju resign na ka kam ga jong blai wat ju resign namar la fi resign fi do ye ka pension tadeng ta la da do pension fi do ki benefits fi do ye ka gi jingmen toy ki ba bon pha tadeng ta la da ubreu resign na ka kam sarkar udo no i ta gi jingmen toy baro kalong kum ju ye ubreu ru haba u shakri utra la da u haj no la ne u ngya no la ne u kan ria no na ka ta kam shakri udo ya ka pension bagata ka pension ka dek e bahabangi la retire ga kam ga jongi na ne perthai nginyo ya ka beneng bagata ka pension ka ba kraw na ka ba kraw tam ka bagi yo ya ka ta ka beneng ga jaka ga ba try la pen kre na menta ka jing ga jangi ta ka da ka banang fi ka ne ka sngi ka ba menta wat khuslai ka kamram ga jongi ka tin ga jong blai ka ang ka de ya phi ba fin shubet ka de ya phi ban shuayum handra ka jing pen man ka de bet ka jong try ta deng tawan khuslai ki brik yo jing pen em na kim yo ki long kom no wan nom khuslai ka ta phi bet bet ai duai nam ta jong ki aslok ye ki ranga ngai bo de blai bet u ban san ken ya ka ta ka jong long man sim ka jong ki ta deng ta ka tin ka jong blai ka ong ngi ru ne play du yanis long ba khat san ka de khat ka ba san ka ong klemanga phim la ban le e jisu ong klemanga phim la ban le e ta deng ta ka ba dong i phi ka ne ka sngi ya ba du trai shakri be bo trai phini i ki ba kraw phini ki ba phla ka banja ha ne ka jing shakri ka jong phi upol ong iri kin tien na la ban le ki baro ru dau ta ba pen chai bor ken yanga kamot ka jing pen chai bor ka David dauman sim ko da ka bor ka jong trai jisu ka jing em ka jong phi ta deng ta wat nom ki ko slai na ka download ka jong phi ka i phi de man le ka long shakri be utrai ya ro be ka kateng ka jong blai finum do ya ka nong hoi ka ga ja ka ba long wat ku slai ka ta han re phi ha ba fi shakri finum do ya ka nong ka tin ka jong blai ka ong fi pulir ka shithi ka baneng kong shiki koren ka long ba khat san fu phra ka ong muni ka tin ka jong blai ka ong nabakum ta ko para banget ba i jonga to long fi ki bi ne scam bat ki bam kan ria no bat ki ba man kar hai man la ka sngi ha ka kam utrai
haba pi tips kam ba kata ka jing 3 minute jong fi kam jelong len ai ha utrai tin seblai ka ang para bangai ba ie jonga tu fin yai ne scam kamut ka jing ai ne ka jong fi utrai bat kibam kan ria no na kata ka kam ka jong blai ka ong bai bat kibam man kar hai man la ka sngi ka kam ka jong trai man la ka sngi ha ka kam ka jong trai fi ban bun kam nam ta ka kam ka jong blai bat tin seblai ka ang haba fi tips kam ba kata ka jing 3 minute jong fi kam julong len ai ha utrai kam julong len ai ha utrai kamut ka ai ka ba fi shakri utrai kam julong len ai lano ru try i ke jing try ke jong fi try i kata ka dedication ke jong fi ke jing IT ke jong fi ya ke jing try system ke jong fi kata kanam long le no ai how try bu jing khan ya ka wei po wei ke jing try ke jong fi dei ta wanum khoslai ke fi try mar de umen sim am da ka boy am da ka bor jong fi no de umen sim ba khoi utrai un le e kata ha ke jing shakri ke jong fi utrai un kar khoi fi un ai bor fi wat judo men sim ha shakri utrai kadang kanong ka ba crowd ka ba up ya ke jing im ke jong fi tading tau trau nang ai bor fi ka khtin ka jong blai ka ong kom ne na galatian reu khandai ka ong kom ne ti ha ka ba le ba bha wat ai bangin man thai shu na ma tha ka ya ka ba biang ngin yo ot la dang ngim du bor no ha ka ba le ba bha ka mo ka jing elap ka khtin ha fi shakri yo blai ka ta ka de ka kam ka ba bha ka ba pi le khtin ju blai kong ha ka ya ka ba bit fin yo diang ya ka ta ka jing trai ke jong fi ya ka ta ka dor ju ka jing trai ke jong fi ngan puli ben sien ti hakaba le ba wat ai bengin man thach shu na mar haka ya ka biang ngin yo ot la dang ngim du bor no ngin yo ot ya ka ei ka bangi tre ngin yo ot ya ka ei ka bangi shakri nga kremen nga nget ya ka ta ya ka ei ka bangi shakri ya ka ei ka bangi le ngin yo ya ka ta ken ke jing ot la dang ngim du bor no ta ka dai ka ta wat ju thach wat ju retire wat ju phaidien shakri be yo trai hado kasngi ka ba kot ke jong fi namar kata ke jingkot ka kut tang nei porthain rei nang ta se khmat pa ke de jing sedang ka thamai ya ka ba finyo ban shakri utra ka ka ri ke jang o ya ka bola pan kre na ka ban ta jang fi tading ta wat khuslai ki egi jong ni ka do wat ai ba ka do kan ban thut ya fi wat ai ba ni ka do kan ban that ya fi wat ai ba ni ka do kan ban arta tien ya kata ka jing shakri ke jong fi yo blai ai ba finya bi na ka bor she ka bor ai finya na ka jinget che ka jinget ja ka ba ja long ka ba long shakri ba yo trai khtin ke jong play ro ka pen kan ma yang ni la da pp shakri ba ha ba fi job man sim mde ba job ma pi mar ka jing trai ke jong pi utrai u yo ben pen kan la ka mut ka don ke jing kimen ha beneng ka don to ke jing rwai ka ba ki Bill Gates ki rwai ki ong ba ha ba la snai ke jing king po ri America ka ta Golden Bridge ki angel klem le risa ha ba la snai ka computer ki mshim le risa ha ba la pen mi ki ba internet ki ba koror ne por thai ki angel kim shim la risa henry ka dei tang ha ka ba ka wei ka man sim ka kala ka mot ka beneng bor ka wei ka risa ka le ka men na mar kam dan da ka wei pat ka jing kemen ka ba kham kor ka jing kemen ka ba kat ka jing kemen ha beneng bani i ba ka wei ka man sim ka kala ka mot tadeng ta shakri utrai shakri be utrai fly ka gospel yalap la de gibreu ki ongi fi biet ne fi le shong shit ne gibreu ki ongi pi ba pi le ru hok juli le wa ju snap ik bukum kata ai ba fin shakri be utrai la gibreu ki buram ne la de gibreu kim buram ya piru shakri be utrai bun sin la dangim yo e ka buram teng teng i do men sim no ba fitip ne manu banum ai buram mi fi ka de na yeng jong pi shwa hin kong na ka shnong ga jong pi hin kong kinam ai buram ya fi ta ka da u jisu ru ha ka ba usdang ban shakri ule cha nazret ba nazret ki klem ai buram ya u jisu ki klem pediang ru ya u jisu ta ding tau jisu klem la ban le ai ha ka ta ka shnong bat ka ta ka shnong ga do ai ya ka jing kar khu ga jong trai ta ka da ka ba nong fi wa ju khuslai la fi yo buram na fi yo buram shakri ba ya trai nga kwa ban doi ga ne ka por ga menta na ga menta jong pi wat do men sim shakri bai wat num do bor shakri bai tong nya duai ka ni ka por ka menta trying ai ngo ime ni ka por ka ba ko ro na ni ki khon ki jome bo na pring juki ki shakri me ko try don na pring juki ki la ya ha ga jing shakri la ka to ka ne snam don na pring juki la bon snam pa don na pring juki ki barang shus dang ro ha ga jing shakri bat ki mat ru ya ki jing e ha ga jing shakri rei try nga da duai men ai bor ki ba ki num do bor no try tang teng ka wan ka jing artien ka jing shakri tang teng ki artien wat ka jing khat ka jome ko try ka jing shakri men rei try men person tho ya ki ba try me don ring kat bat ki
balada ka jana kam ja ka kamba ka long na kam long re kinum du men sim re kin ply ka gospel kin ya lap ya ka tin ka jom etrai kin duai nam taki bapang nam taki basitam nam taki badon hapring ki jing ki jin jar bang da duai ngi ka khu trai ni ki kon jame ko kunat kin ang ya na ka bos ka bor na bna jong pi ki bla shakri ru ka to ka nesnam pin ang ya na ka bor finum du bor no tang ka to ka ni henre finang ya da film du bor ong tin jble fin yo at ken ya ka jing trai ke jong fi ya ka utraun ai fi ka bainong mar ka jing trai ke jong fi ong ka tin ke jong ble kam jolong le no e hau trai kan mau ya ka ba pipi le manam ta jong fi bla shakri bon snam nang ye shakri utrau nai penon kam ye fi ngada duai ngada kar khu ye fi hallelujah ha ka teng ke jong Jesus Christ wa num du bor no hallelujah tang kita ki be ne do ka bakot kita ki yo la yem ba try ngada duai ngada kar khu ni ki kon jme way pi way go try begin ang la ban shakri ban ye shakri begin ang sakhi ya ka teng ke jame begin ang long ka try ta ka mlo ka ta ka jing shai nam ta ka perthai begin long kita ke ba mentoy ha ki hima ke jame ki be kit lengkor bat me ko try ki be long ka ta ka shithi ba ki break yo ban puli begin long ka ta ke jing ubi ke jame ko try la ka singia duai ngada kar khu ba ki ke jong ni ka do ka nam pendok men sim ye ki ke jong ni ka perthai ka nam la ban kring ye ki ndrai try ba me kring ye ki shaladihi ba ka khmat ba kan jaman sim kan pe tang sheme ba tang sheme ko try duai ngada kar khu ni ki kon jme way pi way baro kinalong ka daw ka jing kar khu ye na ka ri ka jongi lagi don hang ni po ri jongi ni ki don shabaro na duai ngada kar khu ye fi way pi way ha ka teng ke jong Jesus Christ amen but amen utrai na kar khu ye fi unang ai bor ye fi unang pansle ye fi da ka bor ka jong masim ko try un kar khu fi kublai shibun amen